Hapadeng ki umat ketang bad ulo badum nganyi ki kimi ki pa bad kayeng kesem kawe kesam laluat ke badang khat kendai senem kereta na Ribhoi district kala klat kendit haka jaga puli jongka haka jilla Rajasthan haka janmiet jongka arpuh new tarik minta ubenai kabalawan ra ka jing so kendit bad ka jing bam so langit ki kimi ki pa bad ki bahayeng kesem kate ka kena haka bakila subajur balesi kadon ke aka shelendet kabala penlong ya kate ka samla bandu no yala ka jing im bakordor haka baki buat penyat jong kate ka skul ba kila keno bakala di bi bad pasi yala dia. Katai ka samla ka baladu no ela ka jong ka jing im latip kerteng kum ka walan da binong na ka shnong nong ka gang marngar Ribhoi district ka badang khat khandai snem karta ka badai ru ka khun khat du jong uba ruby binong bat ka kong kubitas im bat katai ka samla katai ka badang puli ha ka school of design Modi university ka badon ha ka shnong lakshamgarh sikar jong ka jilla Rajasthan bat halor katai ka jingja na kalyang ki bahayeng jong katai ka samla kila pentip ru syaki pulit ka Ribhoi ban le ka badon kam Habayatu alor ketika jingja ukpa jong ketika samla uba ruby binong ulayatu uba ketika samla ka walanda binong kala lekban pulisya ketika skulba nadu ubnai risau jong usnep hajar puar bat ka sa ruha ka hostel kentai jong ketika skulba shimet bat kadang shuwan yeng dang ha ubnai leber ban sa kumba shita yo e hayeng namar ka jing shitom jong ka kemi bat kala lek phai biang syaka jaka puli ha ka arpu tarik jong ubnai leber hajar pulai bat nadu ka sngi bakalami na yeng na kalyang ki bahayeng hasem ki ju phone banyak keren bat ka bat kam shimla don kanu ka daw lani ka jing ut pang jong ka Hendrai kendit kumba yu todong beseng ukpa jong katai ka samla uba ruby binong haka arpo nyo tarik minta ubenai ula yo ya ka phone na kibor penyat jong katai ka skul ba ki bala pentip baka kun jong u ka don hapadeng ka jing shitam jur bat labata i u ba unwan sya katai ka skul ba Hendrai namar ka jing bam yo tiket lingsun haka katai ka sngi uba binong ula lek no haka sngi ka bobot kata ka arpo pra tarik bat ula poi sya katai ka skul ba haka jadmiet jong katai hi ka sngi bat la pentip baka kun jong u kala di bi bat stien pasi yala di ka bakum ukpa bat ka kemi bat ki bahayeng hasem kim la ban pediang halor ketika jingja kabapen subas ni ukpa kalong bakum nu ka kun kan di bat bi bat kan selit stien ha utalai pasi bat kum nu umdan pulit ha kapor bekise ya ka met jong ka lada ka penyap yala die bat kum ukpa ulapan paru ba hun ya ka postmortem balale CHC ha Rajasthan namar lada ka stien pasi be de ban dan tang udak talai bestien bat ula ru ban ngam syapo Hendrai ki don ru ki dak kum ba kershut na rendang jong ka kidak mong hakajat bat wat ki shiing kti jongka kilalaj balik si kaladon ka jing yakun hashwa bakan klat nakaliang ukpa hapadeng ka jing sosi bat kathangkad min sim halor ka jing do no ela ka jong ka kun ula dawaru na ka sarkar ling ba ka tanat pulit baka deban panlong ka jing tokit ka babnya halor ka tega jingja khnang bakum kini ki jingja kindom jashu nang ni shakmat kumba bun ba kisamla kasi ki ba puli shabar bat ling ba kum kini ki jingja kan pen artati ni ki kimi ki pa ban pas ko lela ki jong ki kun shabar ka jela ula benrap arpo nyotarik por lai steng lai tam long lai san sao menit ei kawan ka kol na po university ong ba pide pa jong ita ong hoi igen ni ga health condition jong ni kun jong pi long ba worse la ban wan ni mentah ong ya mentah dangam la nama ka flight dangam dan ong pide ban wan mar kum tu hi ngadan ngam limi po i bogati ne ba na flight ticket yang klemio ading kata kesengi babut ngalai mi satu kan nala taruh poi ngapoi porsan steng ngapoi tak jaka location dan university dia kata university authority padong yali yang ra Singapore hospital yang saban li hospital wan po university menaikkan dengan lungok ya tu apa bang aku aman pija kun kumno ban i khot yang apa university yang tu ngalak subal pa Mar tu ngala yang lam dengan sebuah university lagi po conference hall berkiran ini kunjung pila ada susah yang kumno ngala man susah mo malong gani ba kunjung ade balong baslur bayu ba ila inut banwan hai na university had sharing marwe nan nayeng saduk sa university inut ban lit marwe de kam ba solak ngit in ba in susah sing babut pada yang bang le postmortem aku tu ka sing balik postmortem igelat dan kita huri hura kemudian bayar dia ayo bagi kili kumpi ki media di utau dim len utau profesor ki mula man sebab gai ba u ki kili dan kajing huri hura yang tu ikilas dang terayu dengan
tai ka information man kong de aka kasan terik April ipun changa epa long kane ka kadan ka kerja show po university yang agi kijit man long kerja anchoring ni kumno gi ban host gini ki senior ki bisni nga ban le kata tong nai le kato ban lai ban le kumno ban lai na kato tong le kren ke ba bom dei kin ban lai na kata ka ban long anchoring ila le kum tu ila weng no kile rehearsal ka akan retreat da kita ke senior classes yang tu kemudian bala man kan fareng deka university authority pada ke GD kin man long anchoring kata kan anchoring kala deka festival kala kedan po YouTube bro ilong ile ikunjunga batiwe hang ta kan kawan kan bisni nakadar trajing bisni ka long kay lam sadu sa traba ile sniu teka kunjunga ada kata ba kalimpi dan gajing subah. The greatest gift you can give someone in your life is your time. I would like to thank you all who are present in this event. A good welcome is all that matters. So, now I would like to request Sonam Jangir for a Rajasthani style welcome dance to energize the auditorium with her dance. So, let's welcome her with a huge round of applause. Kiong ba Marsinya lampu conference hall kita nga dom ba ong ba itu nga ba konjung pi la dep society nga mamla ban ngai hadung kata nga pulit wan nga klio atau medan nak porba kilau taka porba iu ong ngam dan wong atau tu wen na kino hikai wong kumne ba konjung pi udi bi ban stin telai tengong markum tinggal jebab ubri unom la ban akat hajut upor udi bi ban stin telai ke wen na ki member ong ba la jag ni deng la le ye tengah ong kata dem la long taka ako juga por beriu kan di maka juga por kan sintelai the way na kita ke member ki ong ba nang mut ba kadan kita kapal sem idang ayu dang tit tingi mar kum tu ngilau no ngira no hospital dengan dap lapo hospital pada ni cek ta kapal kedang danglong dan lapo ta ka ECG aka ECG yang pun zero kan atau orang la declare death dai at kumbaya tu ita ki lecturer jong ki pada ki ong ba ilale ita ka respiration ita ka tu ba ki nyal ba tu atur lale yang dalai le ngam hon nomor ba ka khon jonga kan namla ban suicide nomor ba kade khna ka baslut bat ka ba kren hok ba kam junang man kren hok bat ka ba ya ka ba I ka kata kren dengan dalai le ngam nganum pediang ba khon jonga ka di ba ka suicide nga nakaliang kumuwi na irang ba nang ne ka temri khoi ba naka nakaliya hibro ko nga karpat ba ya ka ibala jai ki khunjunga ai ba ki we ka namja su namar ba kajuk katu ka apor namja namar ba kidun maka jing start nilai wan ya ki pa ki khon ban go jing start hagi haman lagi state ba ko ke India andre ngai haman lagi por ka saja kumne ba niyo ka khobor ka basusi balaja kumta te ba ai ba ka khobor ka kane ka apor ka namja su ki khon jong kiwai nang tanga karpat baya ka government of Meghalaya bahkan kan pe kendiat hak tu ka benta ai ba kan le in step ba haman laki state kidan ki kena jongi balik pule te hato ngadang aku ba tentu ya ka government bakin wat bunia ya ke balaja ba ya ke balong ki ban lab ya ka daw ya ke baja ba ring nam la like ban lech big state namar ba hang ne po Meghalaya nam la ban yo jing start pura tingi ha ban lewat sawi kum ka ban kuliah engineer doktor lan kum ki aeronautics engineer ni ha ban kuliah sabar ni ha ban lech sabar ban ni ha ban pha ki khon sabar re ka Meghalaya government gade ban benia alor kene balong hato kile na ka government ne kile na personal ne de ban wat ban de ban ai ta security kin ba kanumja bala kanumja ka rigging dong bajai ki konjonga in banang ko nga penpau ya ka jing si ka bakrau ya ka ka balaja ya I kun samla jong bat ka ka apot ka balaja ya I te ka report ba yo nang tai kikmi pa jong karo kamhun bat ka kur ka jai hero bat ngaru kumurang bat sunong bat artat badai ki bahing hasem jong ka
ngaru ngampat hun ya kai ka report balayo nang tai te nakaliang tunga kumurang ba sunong ngakir pateng ya ka sorkar ban bisar hok ban labuddin ya ki nong le kambaman nang ba nang ne sakmat kanom jasu ya kum kan kakam